Kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Phra ngut ki dkhot ka Khasi Students Union KSU ki la shah khot hajir ha Sadar Police Station ha kaba ïadei bad ka jingtohkit halor ka rally ïaid bike ba la pynlong da ka seng ha ka 19 tarik u Nailar. Lyngba ki jingpynbna kot hajir, ka pulit ka la dawa ïa kine ki dkhot ban wan mih ban ai jingtip halor katei ka rally bad ki jingjia kiba la jia katba ka dang ïaid. Katei ka rally ka la long kum shi bynta jong ka jingïakhih ka KSU halor ki san tylli ki mat jingdawa. Hynrei ki jingjia umsnam bad ka jingpynjulor ha Shillong ha katei ka sngi ki la pynlong ïa ka pulit ban pynlong ka jingtohkit. Katkum ki jingtip ba la ïoh, ym pat shym la pynpaw ïa ki kyrteng jong kine ki phra ngut, ki tarik ba la bthah ïa ki ban wan hajir ne ki mat kiba ki pulit ki kwah ban kylli jingkylli ïa ki. Ka jingkhot hajir ka long na ka bynta ka jingtohkit. Ki jingtip ba don haduh mynta kim pat pynshisha la kine ki dkhot ki don bynta ne em ha ki jingjia kiba la jia ha katei ka sngi. ऑर्डर पे आया तो क्या? क्या लिखेगा आपका? लिखेगा ना? Te ha ka bidi bad mynta ka sngi, na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka Central Executive Council baroh khoit, ngi don haduh phra ngut ba la shah khot, shah summon ha ki pulit napoh Sadar PS. Te ngi burom ïa ka jingkhot jong ki, bad baroh phra ngut ngi poi lang te poh Sadar PS mynta kumba phi ruh phi sakhi. Hynrei ba ngi poi hangtei, ngi la pyni kane ka notice jong ngi ruh na ka liang ki pulit kim shah ban rung. Te kaei kaba kwah ban ong hangne ka long ba na ka liang jong ngi ngi khlem kyntait ïa ka jingkhot jong ki. Ngi leit, hynrei kaei pat de kaba jia ka long ba kim shym shah ïa ngi ban rung, te na ka daw ngi ngim don por ban ïa ïeng sah hangto, ban ap sah hangto shi slem, hynrei ngi hap ban mih noh ban wan ban ïaleit ban pyndep la ki jong jong ki kam. Te kaei kaba kwah ban ong ka long ba ïa ka sngi jong ngi kaba phi buh ngi la pyndep, sngewbha nai phah shuh ki notice ïa ngi, ki jingkhot ïa ngi baroh phra ngut ki nongïalam jong ka CEC. Ïa kaei ka kamram ba phi dei ban leh kum ka tnat pulit phi leh hi la ka jong kamram. Kaei ka daw ka, kaei ka daw ba ki khot hajir ki? Em, ka jingkhot hajir te ka dei halor kaei kaba jia ha katu ka 19 tarik, ha kaba ka la don kumtu ka jingjia. Te kumba phi tip hi ruh, haba ki nongïalam jong ngi kiba ha khmat duh, lai ngut plus wei ruh ki la shah kem. Te ngim don ei ban ong halor kata, tang kata hi. Ïa kata ngim lah ban tip namar ba haba ngi la pyni ka summon notice ka jong ngi ruh ha khmat utu u nongap ïa ka khyrdop hapoh Sadar PS. Hynrei na ka liang u pulit ba don tu ruh u sngap jar jar, u peit te u shu peit tang tu kot u sngap jar jar te ngi hap ban mih noh. Khlem ai kano kano kyntien ïa ngi ruh la ki shah ban rung ne kim shah. Tang kata hi. Lada poi tang kum kane ka kot, notice ka jia hajir ïa ki. Nang mih ne kumno? Ïa mynta ngam lah ban ong, ngin shong ka jingpynbeit lang baroh phra ngut kine ki para dkhot, ki para nongïalam kiba lehse ngi lah ban pyrkhat da kumwei ruh. Te ha ka bidi bad mynta ka sngi, na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka Central Executive Council baroh khoit, ngi don haduh phra ngut kiba la shah khot, shah summon ha ki pulit napoh Sadar PS. Te ngi burom ïa ka jingkhot jong ki, bad baroh phra ngut ngi poi lang te poh Sadar PS mynta kumba phi ruh phi sakhi. Hynrei ba ngi poi hangtei, ngi la pyni kane ka notice jong ngi ruh na ka liang ki pulit kim shah ban rung. Te kaei kaba kwah ban ong hangne ka long ba na ka liang jong ngi ngi khlem kyntait ïa ka jingkhot jong ki. Ngi leit, hynrei kaei pat de kaba jia ka long ba kim shym shah ïa ngi ban rung, te na ka daw ngi ngim don por ban ïa ïeng sah hangto, ban ap sah hangto shi slem, hynrei ngi hap ban mih noh ban wan ban ïaleit ban pyndep la ki jong jong ki kam. Te kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba ïa ka sngi jong ngi kaba phi buh ngi la pyndep. Sngewbha nai phah shuh ki notice ïa ngi, ki jingkhot ïa ngi baroh phra ngut ki nongïalam jong ka CEC. Ïa kaei ka kamram ba phi dei ban leh kum ka tnat pulit, phi leh hi la ka jong kamram. Na kaei ka daw ka, halor kaei ka daw ba ki khot hajir phi? Em, ka jingkhot hajir te ka dei halor kaei kaba jia ha katu ka 19 tarik, ha kaba ka la don kumtu ka jingjia. Te kumba phi tip hi ruh, haba ki nongïalam jong ngi kiba khmat duh, lai ngut plus uwei ruh ki la shah kem. Te ngim don ei ban ong halor kata, tang kata hi. Kaei ka daw ba kim shah rung ïa phi? Ai, kata ngim lah ban tip namar ba haba ngi la pyni ka summon notice ka jong ngi ruh ha khmat utu u nongap ïa ka khyrdop hapoh Sadar PS. Hynrei na ka liang u pulit ba don tu ruh u sngap jar jar, u peit te u shu peit tang tu kot, u sngap jar jar, te ngi hap ban mih noh. Khlem ai kano kano kyntien ïa ngi ruh la ki shah ban rung ne kim shah. Tang kata hi. Lada poi biang kum kane ka kot, ka notice kynja hajir ïa phi, phin nang leit mih ne kumno na? Ïa mynta ngam lah ban ong, ngin shong ka jingpynbeit lang baroh phra ngut kine ki para dkhot, ki para nongïalam, kiba lehse ngi lah ban pyrkhat da kumwei ruh.